Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Green Tech Foundation kalabun pau ka jinglingo e ka jingslam ban pentre ya ka wa umkra namar ba ka sorkar lingba ka tanat penroi sor ka ladap ban ai kontrak ka bahlai pukhandai klur tingka hendai hadu menta klempat dap batang 10% ru habakran shakilat pathai khobor uba ban siu dor nonglang chairman ka Green Tech Foundation ulong ba ka wa umkra ka dang jabo ka dei ka jakashna pisa jong nuri jong no ulong ba ka jingthmu ban pendap de ka project lingba ka RTI ka bakila yo kadai hapo khat prabnai ke badai nadu ubnai leber mensyam snam ulong bahadu menta kani ke projek kalaya khat arbnai hendai ke bapendingo kalong bawatang 10% ru padat bejing pentre kumjuru ulong bai kani ke jing pentre ke projek hawa umkra la ai kontrak daki breu banabar ki bomtip yu ke telong jong ka wa umkra ni ka wa sherpi kumta ulong balada ke jing pentre ke riverfront development project kam ipoi shino deban sangi shwa dak baong wat ai bagani ka jaka kanong ka jaka shna pisa jongno re jongno nakliam ka kinhun ka laong bakan saap sa hendriu benai balada kam pat ui dak aa kan pha ka kerwo bawat kta shu ya ka wa umkra balada kta kan sami ke aka ka bam songotenan te hadin ba nakaliang jong ka Green Tech Foundation ngila file ka RTI ho war jarar pusau hakbede bat katu ka project jong ka wa umkra river front development project kabadai 39 crores ngatrai phi layo jing tip na malor jong tu nomor katuka project katuka por gila pun manapai baha na kaliang ka oban pun kaliang ka sarkar ka ei ka bapen lengo yangi kalong ba hau ni usnam ladap ngila file katuka RTI mo ang phi bat ngila yo ro ka jubab henring ngimpat kwa ban keren pajba ngimpat kwa ban pentip pajba nomor ngi kwa ban bodien chwai ka kam tenda ngila sedang ban bodien ya kata ka kam kalong ba kilabu ya kata time target ban pendap ya kata ka project hapo jongga umkra ka river front development project kilabu ya kata time target khat rabanai bat kata kadina du banai March last year bat kilayo ru ya kani ka ya kata ka kontrak bat kinong yo kontrak hakwede bat katay ka project ini Mrs. MS Ganpati Associate bat ibikash harlal ka joint venture ngimdon iye ban keren persya yano ru henry kumong ong yepi kane ka project river front development project ka belas dang nadu lasia menta kalayat kumba kharar banai kai ka bapen lingo bat ke ai ke babu ya udak jingkeli bahe kalong ba khat arbanai hadin bangi ngila persyang ban kemi ban pej benia katai ke project tang 10% ru kim padap kabamut ka basa menta kadai stang ru banai ka ba kadai katai ke project ki haban pendap no laong ru ba ya hakatai ke project ki jingtrai ki ban kentup nadu ki rukom penkhut ya kawa umkra ki river cleaning ki green spaces ki pedestrian pathways ki sport facilities bat kum tatar ki babon ki connecting bridge ki dukan bat kum tatar ti ka ei ka ba ngi long concern ba pitip na mi kan ka we maka wa khra kat nang jabo kanang kala kajak kasna pisa jongno re jongno lada pipet ia kani ka RTI kumong yepi jong usnam arjar pusau kani ka 39 crores khat rabanai lai por kumong yepi kapor mentak layat khat rabanai 10% ruki padap no improvement kamdon aa ruam ka jingkala ia ketika wa lada pipet light no katu jingka fencing itu katu kedik oda jong NGT nadu kini kisnam arjar kat khandai arjar arpau lada pipet bah how arjar arpoi lada kiken mau kani rung ila ada file ka RTI mo how arjar arpoi kala don ru kani ka badai jong kani ka project jong ka wa umkra hi ka sanction kadai san phuwe crore bat ka RTI ki thu shai ba kumba arpu khandai crore nadu uti usnam hi lada ban sanction lada piken mau ya ki jinglut lani kijing pensep ai ya ka pisang te po amkra how arjar khat khandai
lada pikan mau ke NGT ke la fine ko masan pulak ya ko wa khra san pulak ya ko serpi nomor balai ka jingjabo ka besar khai bat ka sarkar kam lei henry tang kawai ni haban smutho bat ngi de ban tepro ha ka te ka por ka NGT ya ka sikror ka apan phaino kala aino ya ka biang ya ka state government ba simbiang ya ka pisah sedang ka project ban pen kho chang tu lada pikan mau ngila keren ru hagini ki por lada nakapor sa por ngi keren ba khan riulak ka sarkar ka penlut ya ka wa khra hak tu ka por bagi don ya ka North East Food Fest hawar jar arpo nangta ka ke HADC ngimde ban kala ke HADC ru ba hawar hajar khatlai naka 13 Finance Commission kila penlut san phulak ban pen khoi wa khra nangta hawar jar khan riuyang ka HADC kala penlut kumba 1.26 crore na menta ka te project ka RTI ka ba bod nang tu ka dei ka tuka san phuwe crore hau ar hajar ar pho we but kani kan hau ar hajar ar pho sau ka ba dei live hundai crore ka ba kila kini kinung yo ya kani ka project kumo ong yepi mane kini ki banabar nga try le se Henry ngam don ban keren sepang jong kita untuk kue ke jingkeli rungi kuat ban bo kat bawan ki project hapo jong kawa khra kawa serpi don se kita try muluk nang ni ki bai la ban tray ya kene kakap la shuan ra bai da ki bru ki banabar ki bateng teng ya ka jing shisha teng wat ya ki sos ki ba contribute sya kawa khra ro kim tatib bah ngimdon ei kumong ye phi bangin karan persya ya no ru henry balai man la usnam wanra ki project ban sanction de spa cross ompoi shino next year wanra biang ki project ban sanction si spa cross ompoi shino bat ka issue yaj bai kumni ni teng issue kwa ban karan da ka pasai namar ki jing tho jing tar bat ki jing sisharu kumong ye phi da ki RTI ni lawat ki babiang ni kwa ban bu ya kan ke jingkeli ban ngikwa ru ban pha ka khubor ka pasai sya ko ban department balada ya kan ke jingtre jong kan ke 39 crores riverfront development project jong ko khra menta kam ipoi shino sange swasisnon wat penlong ya ko khra kum ke jakashna pisa jakashna tingka jong no ro but ni habang ikaran ngim sim karan tang aktian lada ngin sa apsa andru banai lada kani ka project kam ipoi shano ro sange snan nayawan ra project yang menta sipor ni snu thu ngim keno tang ka sarkar mo ka basna o ka ba ngim ong ba ka sarkar ka ba penjabo kata ka ban sai ni ki pa ba nong snong te ngi ba penjabo ya kani ka wa pade balai ha kata ka jing ha kata ka kertang jong ka jing nang jabo jong ko khra piawan ra project ban sna pisa man la usna lada umla ngin ya syong ngin ya discuss ngin ya work out ka plan bat ka proposal ka babiang ngimla ban syuong ba man usnem ngin wanra ka project ha ka kertang jong ko khra bat syuan ra ki bru ki banang no nang no ki pentrei kumno ngingin budin bahaya kan ka 39 crores nganong epi bat lada bakla nganong ba nginlum yo pad ba bat nginlum ya baro kini ki basngukya halor ka jinglong jingman jong ko khra badale leru nai ya kran project shwai mata shipor pinsange isnan baro kani ka message ni pha ning kong e ko oban are ni ngila persyang ban budin bahaya kani ka jingtre jong ko khra mata haulet ma phi ki media ro pinsaki ya kata wat nga kali ya kini ki bapentre nga kali ngong karno teli pio kita ki sos ki ba contribute bun ba ka jabo ka we sepo wa khra yong arlai teli ngino foundation ngi persyang ban le ka research ngiyo kumba khat phra khat khandai teli hi ladang imla iban target ye gini ke sos kammentoi ba pinya le penitan natang itu iwa tang si pau arpometas tika de hlor jong tak nongrim ba ngi kwa ban pha ka message ka basai ba sange swasi sendon hadin ba ko jong ne khat pramnai lada mla ka project sange swasi sendon ngi kwa ru ban ong ya ke CDC ba ka jurisdiction jong pi hang te ru kadan henumla ban that kti mar ki project ki ba kror gini ki snam ki lada pi implement ang tai
Nga kan mau dak burum ngam kwa ban dajar ban danyau ya noi noru henry tangi umau uban pli mo nong rem ru ti por la jan lo ti paula tangi umau ban thok kartang ajing le rang tingi na kaliang foundation kumangi ong bakawa krak dai kawai ka bangi ngin yakon ha ka shalong green and clean ka jongi commission kan dai kawai ka mat ka bangin yakon ting e banang ni bat ka jing maham galong ba ya baro kamtam gitu ki bawan ban ya pentrei kan ka project nang no la da pimte bahaya ka sedang ka kot ya ka tenrai bat ka e kita jing long jing manang ni nai wan tare kulma manang ni sakmat ngin nom sha dalil kaju ka jing kelingan bu ipi ki media PUI ka jing pen khoi hai ka sedang ki ya tare kumno bangi MUI ka nya kata ngano ya pi bangi MUI ka jing tare kam dei sutang ka balong suki ba kalau along very slow ta ka jing tare yang tai ka ba MUI na e ki sedang ki le ayu ngasu i khendiat idon ni jingti khendau te polo tambangam te bah ka de namta ka ai ya kataro kamdon ka improvement no pipai ka te ka wa menta kapisa kala lut ne kadang don ka jingkli ka de kata la kapisa ka tu ka 39 cross menta kadang don ne kala lut ne la shai mar sen lut ka tu pinsim ka bu biang bong ong ngim la ban pen khoj ngin sanction biang da ko ngin pan biang po Ministry of Forest Environment and Climate Change la ne na ka center tang gidon ki project ro ki ba ka center kala sanction 90% tang 10% ru ka state share pimla ban le ye tilong kadi halor jong kini ki baro ka bangi na kaliang jong foundation ni ibom long shu te ngim dai pandang ai la wa ka wa kra pin sushim kabu tang namar ka jing jabo ban ya shna pisa hawat chi jing sha se mata hang te nganong e pi ki bakijit ha ka kertang jong ko wa kra kam dai shu ko bakai ka message ka ba sha ye ko urban department Aku piong ba kini kibri banabar ki. Yam kalung gunta kan menta lada ubreu wan shalom unte bahaya ka unte bah ka we kon dei soson nomor ka ki area ka belum public place bang tu jing jabo ka besar kai lada uyat kini ki dem senyong un ui kan kini ki ur kaliar ki batoit kini ki nala ki yang tu ti un lap ya ka kan ka ba ki un la she kum ni ki traditional ki bang idon hang ni ngitep kini ki mau prem ngitep kini ki jan low college ki ba contribute ngitep kini ki wa thang snyeng ngitep kini ki wei ki ba contribute na ka area jong ka mau lai bat kum ta tar kan long ngitep na te ka jabo karung na ka jabo kami ri menta habang ong kum ta ngam semut ban kedau ya kita ki breu ki bawan na shabarmo ndre ka jingkeli ka long ba omdon se ki khasi jungi ki bala ban tre ka ni ka kam te mentala da ki post nam wanra ki project di ki spa krur shuwanra bai do ubreu panabar omdon ari da phimdon te shim ki environmentalist ki expert nangi green tech rung in IAV omdon kam ban siu ngin assist ka project ndre balai on shuwanra bai ni namar ka jingwan pi su thu mentala da yang en shura yang syakol kata namata kanu project ngamdei utrai snong hong tu kan than yang ban su thu ya kata ka jing sedang jong ka jing long jing man hang tu Pi kum ba green tech pate ka ba research sa pi nam ke jing sa di jan jong kibri wa di giru wa ka ta yiru ya ka wa to pi nam research jong pi ka green tech kata lai ka dei ka baning kong ka bangi dang keren la pi kan mau ha ka tu ko por bangi live 29 tons ha ka tu ka bangi trap ya ka we sa po wam khrap ngidang ngidang pha baro ki jing tho sha kini ki arpo tam snong ngila ekendu lapi kan mau to por man uwei urang ba snong sordar ngi ekendu ngi han over ya tu jing tho ngiong ba pe kapor kala dei ba kini ki ba shong has stretch jong ko khra kin kala kum ki volunteers kinong pe kinong khmi balda ubrat nyut unai siliang utei ne siliang un parta kane gawa am dei cha kabrat nyut te menta ka jing shong jong kini ki breu ba jing ya kantor ka encouragement lai ngin na ya karansu kajing yatur syakawa umkhra kadi kawei kaba kini ki bro ki sim kabu bha pan ya bra ngim dai senguram ki pajwa nong shalong ngim keno ya baro ndre ki babun khamtam ha por slap hioi ini ki baterai mon subha katu ko por khamtam por slap hi ki obat kan nungut ki yo ban kem kan nungut ya kajing berat power berni ki jabo ang to tikini ki basyong le ki di wei ki ba contributes ba ndre ngi de ban suthu ningkong ya ki sos kai nomor ni haban target ya kisos ko sun ini giwe ko mga karan pi mane ini kim dai to baki kito chno ha bakut ki poi wam khra ha bakut ki poi ha po maudon umya mangte Kemungkinan mo sa pang kitan pulo tak do magdi bo ni bingim ton kun ong in hap na sukar me gi sa bo ni kisa agi par la kim na khin na tham to pi in makani bakinir kiri contribute gi punjabo ngam da ong bakim khin snap that mo no mangi ngila kandang labun sen ang te bat ke jing tho cha po Meghalaya State Pollution Control Board
ngila panharam di su tangkawai artali daki phau tali ngathrai bat kala duna ba lada village kijing site kali yang tai sisa ngan ong yepi kala kham duna ngam ong ya kata ngam nut ban kam ba don su hendri kila duna ba ti kat kumta kan ong yepi ba ngi persang ban keren ru ya ka ke bangilap hafil bat ka ru ka ba kini ki project ki wan te kini ki nong site kali ki nagalang foundation ngi lengi long ki bakloi ki pajba al dagi ui ki lap kan ono kopor ide ban pente bingi ngin sim kam lor ki ngang ong yefi nganum la ban ong exactly kan no approximately kan nom dona shu ya ki lai sos pa pros palat lai spa san pros ngan ong yefi ka wa khra te kala kejit henrei ki jing kala kan are mentah penjui tang uni ujing kar fencing unlut de kispa cross barok kawi ka pinkar barok kani ka fencing mentah ki arung gini ki bangun desi ngalak kare kaladap ke bisa ini wam khra jungin dalu de kan no arpo le cross ban le fencing tu tetang itai kam ibobun yui atau pipan yang terkait aja kumki ki kam ki batla depan le atau ki angan ki ai ke ngano ye fi ki ai ba kita ki kam nisat pan swaya ka RTI mars launch ka project mo baldang yo ban pan ya ka RTI ki juai kum kini ki baong ba ka bayo remediation decentralized STP ki facial sludge ki stage management kum tatar kini ro gila ai ki juba pengi bakin pentrei kini te henry sia ai kini ki don mata sia kita ki project karena lagi ke project ada pikeli mental ada file ya nganong ya pi ke jubab kan debet kapisa kalalot kapisa kata 51 crores kalalot henry ke jing tray hai kan the next menta kawan sakani ka 39 crores kan ya kani menta kin saong ngatra hedin chisnam la ni ha kabakut jong kani ka sa andru banai kin saong kalalot kapisa tenrei hai kita ka jing tray kan balingi na Green Tech Foundation ngihaban kendiat ngihaban maham wadi ko urban ro ba kasulut bet ka kam yui te kadi ka holor jong kata kan tiga kesinjam ni jong ka an ka yin ka sri ni kam ta ma jing pulut ka ya bisa ya mentang ngan ong yepi ngin ap swasa indru bana nomor kelayat kumba kharar banai te ngin ap indru banai ka bakut jong ate lada ngim yu ikam wat kta ya ko angkra balda pikta pisu tho ngiru ngilada pan ong kunta ngatrai kanomi ke bas tanat balda kami ro ibakit klik de bakit klik pingi pan shwa ha kapor ban sedang ke ya ka project ngiong ki kita jing tre ki ba pi pen tre kita te yamenta ngimpat la ban ngimpat file ka RTI ba ki kita nomor kadang unprocessed ka jing tre tendala akut nang ningin sa file ka RTI lang imyo ka jubab ko babiang ka pisa lalot hang ta ke pen ai pagkaniru kani ka blueprint kabangila ila jubab yang po ka RTI balla pimpe jangi kita ki river cleaning kita ki green space kita ki wat ka gym ru kadang ni tapi wat ka jingle kai gym ru kan donang ne kita ki dukan ki connecting bridge ke kabala ki amphitheaters ki kabala cerkai ba kan ya tangba katu ko bang keren ya pi mane kanlong am ke project kumba kani ke blueprint mai jongki lasna kan tel da kamlong gumni nganong epi ngi kum ki pajba baling indang ailat si ailat ban yashna blueprint man usnam haka kerteng ban yashna pisa ya ko kra tang jong no re jong no de lor jong ta kanong rem nginum ailat kani ke blueprint jong ka RTI ke bakila jawab na po urban ka por bangila file ya RTI